Uai upara marjan chunga. Kene ka jingkeli ka ba uai ustad anyu ba persang marjam bu ujisu la keli je ujisu ban perksan yel de hadin bu ujisu la daban jubab ya ka jingkeli ka baning kong ka ba ula keli syapang kumno ban yo ya ka jing im bom jukut. Ustad anyu udai ubre ubalate bahaya ki jing tho na kene ka da ujisu uklem la jubab shi sendon henrei ula keli ji tho ki yong ayu kumno pi pule ustad anyu ula jubab shi sendon pin i ya utrai uble jong pi da ka donor jong pi baro da ka mansem jong pi baro da ka bor jong pi baro da ka jing mo jong pi baro bat pin i ya la upara marjan ko meladihi kaba pla kalong ba une ustad an utip ya ka jing tho kaba ong pin ijala upara marjan ku meladihi henrei tepat manu ne uai uta upara marjan ju tat enda ujisu ula pensyai ta ka parshi unong samaria babha na kane ka parshi usuthu ba uleng do bat ulebi tiba de yat yanti nata kimde para marjan jung uta ubala sha lute sha sho henrei tang u nong samaria ubala ya rapi udai upara marjan ju namar ula ye ubreu bom itu ku meladihi dei na ka jing sngosen sngo para breu